Kakanhun jang kilong kami ka seng HNYF lani ka HNYF Women's Wing menta ka sengi kan rotarik uleber arajar arhuai kalau ujo da ka ijahar ke pulit persya ikinungilam barkit khot jang ka Rod Association of Meghalaya tani ka seng lani ka kanhun jang kita kikin thai ke biya dimat ya gani ka jing ujor ijahala sai di ka biti jirwa iblang present jang ka seng barkat ru bar iskatri jang ka HNYF Women's Wing habikaran bekila patai khobor Hachalong Press Club nakalang kinungilam jang ka seng kila ang bakimat se ban ujo da ke ijahar persya ikini lam jo kan kaseng namar baki kwa banya trilang bar ki bor jo ka an kanang ban lam ikini ki briu ki biya ini ka kam kabalong be an hadu menta hapori India haju ka po na kalang jong kiru la kan tu ki pulit baki ban kem di ki briu ki ban ti hani ka kam mana ka jo ka po ban pentep ki bahing ki basam ne ki kur jong ki kanang baki nyo banya keren bat banya selok bat ki nakaliang kinok mi joka HNYF Women's Wing ru kila ong baki kloy banya slok baki diki beri ki biya din ka kam lala ki don kam ya ka jengerap jongki la ban kero hang ni bahadin bau ba Ethelbert MLE jong kanot Shillong ulara apo ino ba thawan helor ka kam khaidi mat ka biya apo khandailan nakaliang jongki beri ki biya ya ka kam be an kila pen pau pathai lama ka khobor bagla don la ka seng habaki le yani ka kam baki don ka kanhun ru ka be trailang nam ta kabit ka biang ka jongki hi wala ra ka di ka kam ka balong be an ni na kan basang nimla bon pediang da leleru bade ban kem mardor yo nung dia ni yo nung thiet hu kum ka ai tingi na kalem jung labu sundon da kan ka FIR OSP namar ba nimla bon pediang kan ni namar ka di ka kam ka ba lalong palat kajing penjak buron pasti Meghalaya jeni berkawai dikum baki keren hapok ki kot kubur ki omba nyumdon kami don jam bat penak pesta ki kun kam don jengut kata namar bang baro hi kilong kemi ki kun samla na kaleng jungi kun kilong kemi nimla bat pediang ya kata da lele ru pendem juri kan ni ban mi kepat ru baka nakibor jo kaan ban simardor ban kem yakini ban khanra mardor yakini ki jaka ki badon hapok ka state Meghalaya bro ko mi hapok ko khobor tena kali yang jongi long nimla te ban pediang kata nambar ni kani ka Rod Association ka batho hang ni wat nakali yang jongi kum kilong kumi ban keren rungis ngole rain namar ba ngatarai ki bodon ko don jaj bro khot wat ki kun samna ki long par ki don gejing le rain te ban penmi kum ya kani ka jaj kentin bat kum gejing le jongki ngatarai kam don hadu kata ka jing duk ka ba hadu ban penjak burom ya ka beri nya trap jongi nginum la ban pediang dale leru ke ka ba sisin bal akren kadha ka ying dor ba tho an mo kum ong no ka jing yakun jongki ban se ya ki jing don ki jabok ke jaban ke ba po non det kani berkhot kadon ke ka ba pasio manore mano banmi kum kini ki jaj beriu fi namar ba pada kam don hi kamot long num la hi banon ra ka indor ba thawan tina kali yang jongi rumi ketu ya ka home department ba ka de ban simkhia ya kani lada kadang le asting halor ba ka ni jinja burom jong ka state hi bro ka we tina kali yang jongi kasem nhap sim da ko ka rai nhap ban mi ba hamadan kadai ke jing sisa ni kwa ba lada don kino ki pulit ki ba yo ban kem kini ya te kum ya ki kur ya ki jaj ni kino ki jaj kini ki bru ki bayat ka tu kelenti ki dim pensai kot kubur kenang ba ki kur ki simkhia ya kani ka kam lada dei ka kano ka kur ki de ban penmi be ya kani kenang ba kumba ong no ka kur jongar ngadon la ka jong kata ka kur bangin pek na mata ka kur ka jaj te lese kum ki we ki bom tip ya kani ka jinglong tukum ki mi par ko di ban simkhia yo le se ki deina kayen kasem jongno kata ngimla ban batai baka de ka kur ka ja jongno jin hadu ba ki bor jo ka an ki de ban kemi kini ban pensai hakimi dia ni baki de ki kur kita ki ba le ikini hijat kam so ya jumur baka jengkam ya banyak ini berarti nakadaw ba dan apa yang jengiran di sempat apa punya pembacaan jumlah besar ki kuren nomor nasa kum kilong kami nginom la ban pediang lele ro kata nomor ble ura thau ki ti kija bangin tristom ni ha banjau ya kasep ni sayo ya kabam
Ladang ila long kum ki kemi bangila khai la ki jong ki kun kam de taka kam ka bahab de ya kamet la jong ban pasai ki kun ki bun kilat kinti iya kani ki FIR boleh bangi ada ki FIR na mar ladang i khnra mangiru teng ladang imtre lang bat ka an kisim jing ya yani dilong na kan yang jui kum kaseng ladang ya kendu ladang kini ki kwa ban ya kendu yang ngiru ban ya selok sapang kita ki jing don kam nafdak im lang salang na kan yang jui kum kilong kemir kloy ban ya kendu ya